Kakasi Student Union Umsing Circle, lengba ka Education Cell, haka laipoi terik risau bat shitrik newing arja arpulai, kalalait ban ICT syabaro ki school, haka thain umsning kum ka jing maham yiki khenna school, bakimdei ban pendon kambakla ya ka uniform school. Hakine ki shithi ka seng kala kreushai, baka seng kan shim da ka waipat ka sinjam, ladalab ya kino ki khenna ki bele klemakor, nadu ki badi duma, bat ki wiki kam klemakor. Nakaliang kaseng haka shithi kala kuntu yiki school ban shim khia bat ban ai ka jingya trailang bat ki school ban te lakam yiki khna ban bot kat kum ka ru company at school bat ka jing penden kam bakla ya ka uniform. Habakaren syakilat pathai kubor nakaliang ue education secretary ka KSU Umsing Circle usamla larap nongbri uloong ka jinglit kentu bat ka jing ICT kalong kumsi benta ban yo ya keren sengutu jingmot bat ki school na marka seng kan pensitom ru ya ki khna school ki bayat light na ka kendon school bat college. Haringkat ka jingtip lang ki bor peniat school na mar ki don ki samla ki baha ka uniform ki le ya ki kam ki bakta ya ka school bat college bat ru ka bomi hap satya ya ki kum ki khna school ban le ya kum kita ki kam. Menta kesengi bat meniem kesengi kalai pui trik bat menta ka strik jong November ka KSU Umsing Circle lengba ka education cell haringkat ka jingseran lang ki nongelam jong Umsing Circle pro nilayo ban kendu ban mi syaki school bat ban her bat ki nong priat school habai day bat ka akor ka burom jong ki khna pule hakane ka jok ka pemerintah kadang pelong ingi bangin wan ban mi syaki school ki college kalong ba kum ka education cell hi ngi jupet perman ngi juyut khmi ya ki khna pule bat ya ka jinglong jiman jong ka pule puthi amtang jinglong jiman bat ya ka yat kayang ka akor ka burom lah ka tin ka thlit ha ka riam ka bej bat ki wei de ha ka jingi kendu jungi bat ki nong peniat school ngilai kran shibun bat kiru kila persngau hangi ya ki jing ki baki ki ya kendu khamtam habai dei bat ka akor Syabar jong ke kampus jong ka school dan ke college. Kum keseng ngilapan sengau hoki ba nginai ke ketiga man ke ketiga diang. Bat ngilabu ru i kijing maham ba ki kena pule dan kita ki kena ki samla pule kideban bat buat berhenti. Bat lada keseng kalap ya kino ki kena dan ki samla pule ki ba yat lat na ki kendon jong ki school dan ki college. Kumjuru ki kendon lenik jing maham ki bakaseng kalabu ngin le ya kedon kam bat lada dairu ngin pensitom harangkat ka jing itip lang ki nong peniat school nong peniat college kai ke ba kaseng kale kamdei bong namta ka jing mentoy jung juno kari namta jing mentoy jung phi ki khna pule bat tobat tobot enti khnang ba kane baro kanwara ya ka jing bha jung phi ki khna pule hi kum kaseng kade de gajing sedang bat habangi sedang nginiat be syakman bat nginiai bud dia na syakman nginiaya hek lenti ke bang ngin ngilashim bat ni mahamru yaki khna haba philawai ni ki school jung phi ba phimbet ban shang shne shatai ba phinlet shne shatai bat kan long ru ka ba itnat lada philet bi hi shayeng om ba phinlet kai shne shatai namar ba ka ithamula lada kum ki khna pule ha ki uniform jumpi ha ki ID card jumpi ba pinyasham makana shine shatai namar ba kum khna pule ka khna pule kam idei hok bat kam itnan sengru nonesh khman knepet perman bha bat ki volunteer ngila pen khre ba na koi kisni bat lada lap ngin sale ikron kam bat ngin ai jing sneng daga pating ye kitu ki khna ki bayat lai ba gini kliang seng ni kerpat ya kayeng kesem kimi kipa kimen kipara jongki bat kumjuru ya ki no punya snong kompetitif PE mentang ni ki school jungi po batawer po musning ki ki school ki bahap kisnong sudahi te kumulya kasang nila ya volunteer nila ya pet perman ki khna snistai te ngi ba ki don ki khna school ki ba ha uniform school ba ki don ki le pat ki kam ki ba kami ham bat ka uniform baki pong
kumila perkeren ton kidukan sha, kidukan kapsunyu, ki beauty parlor, ki kali kamai bagi shongkai sini satai, ki jingdi secret hakti bat ka uniform, ki jingi tir raja, ki jingi bam golden, kalong ke ke ba himla ban pedang kap brandon ka uniform school. Te hawal ya ta ka jingi mubashimet pi himla ban batai, Henry naliang aseng ipat, ngipet perman ngi pikir, bat ngi maham hiru, itu gikna, pada gaya pedang, ya kini kita mengini liang aseng inbat, bakung ada penrap ada keren dari education secretary, barang jingi tip lang, jong ke school hiru, jong pingat jong ke school, ngin le anu ko kam, lari habu pistom ni piru, ngin le eta benta, te ngin liang ke swim circle, sasisin, ngi kerpat, ba teng hadim ngelakukan meet di school baro ngiyu ba kadon hiru ke jiko hame hang tai teng ngimtho mo tang ba kadairu ba ngirang kamru ya ka jing keren ne ka jing pikiran ka beli ne jing sem don ki parents meeting ki bel adep ru bun ki bisa ong sa keno kla ba haying khun jungi ubyang ne ka khun jungi ubyang school gimtip ba ki le umta Mereka kum jitip jungi ke school kam de ke school ko ba ngilit ban le tamasa ke de school ni wat ke jina ke jing start te ikan tu bat ni pan lang ke jing telang na kalian ke ying sem ba kum juru na kalian ke snong ka thau te bat ha ju ko por na kalian ke seng ni maham tinge bat ni na develop ni de bio ke jing ujor mentala artli bat kita bengi la de bio ke ujor na de ai ke jing sneng ka kum ko kondon juga an jong kaseng ba kidon ki brio ki ba yakan kansilen ki tam kucat ya ki khna school ba ki khna kan thei hawai ba yang hasil ter jong ne ka sorok ba te ngin liang kaseng i gitaru ngi pen ba ngai budin inu ba don bale nu ka kam ka pen ban sung sok husnga ni ki khlung khna ne ki kan thei ki brio kham tam ngin liang kaseng ni wan shopi but la don muta ka jingja hangno subha pentip sengi ngilang seng ngilang ba kloi bandon ba phi hakam ta nuon ngin jada bat bengin ai ka jing sung chet sungan eki kun kan thei eki para eki khna school jong bat ka ju ka poru ngi kerpat ladon muta ka jingja hangno hakini ke ka benta ju ka umsning ba phi ba yu i kan kam subha ban pentip sengi bat lada pentip sengi ru dalong ka ba kloi subha ban simkhialang khindia ma don hi ke jingi asmo bila depkaran bagi asmo bagi ki ong ba kimde ki para lajong kimde ki bahi lajong mai dep sato te kum kata ki e galong ko ba ka ba yap ha ga jet beri jungi lada galong ba tabam de ka para lajong bam de ka dok asam lajong ka mai dep sato te lada phisu don kam haru ta bun kamru subat ki sipang pertip ki gasang ni liang sang brang in wan ngin ai ki ji pristom ko paka ga de unta jing ja kan don anu put sam jong ko sning lane situi ga benta jong ka dikasi ki jongi Nakalian kasang hi ni ai ke jing korwo ka basai kum bala karen spang ka school mene ba kum juru ini no ki kwa ban sim kabu ne ki bakwa ban le no kam ban pin num minum pin song set sungai ni khna we ka kijap popli ba kum juru ki tin klit ini ki bru ki baket ki khna school haki auto lane haki kali kamaya henu ki benta ya song tin klit jung kiru kalong teng ka bam kam itna ki kan ki khna te naliang jungi kaseng yang bagi wam takasni bagi pensong feeling bagi ka khubor bagi press di media ni bagi subha ban alang ka jingi tre khang ba ki khun ki persalane ki pateng jongi bagi ha chusno benta kindon ka jingi ha ti ka bashet ka basai takatahi